Are you panicky with the level of low AMH in your blood reports? AMH is the anti-Mullerian hormone that is released from your eggs. It is the indicator of the balance of your eggs at that particular time. It doesn't indicate your chances of pregnancy at all. So even if your AMH is 0.2, you still have a fair chance of pregnancy. Kaseng HYC Pok Kejengelamu Presiden Ubak Robert Jun Karjarin Rengkat Badu General Secretary Ubak Roy Kuparsen Rem Kila IT Dekedor Khas Hak Dr. Amprin Lengdo Bar Ajeng Mut Bagajeng Pentrekam Yaga Roster Maintenance Policy Kadai Pentrekam Bet Naduk Kesengi Bapen Mi Syakamat Bar Omday Ban Pai Biang Syadian Ubak Robert Jun Karjarin Ulong Bai Dr. Amprin Ila Ayah Kejeng Kular Ba In Bishar Kini Kejeng Ajeng Mut Bat In Ra'aru Banekaran Badu Menteri Rang Ba Kejela Namar ya kini ke roster sistem syamlarai tang da ketenaan nrai larai ke kenhun menteri jong sarkar jela hak senam belalai. Uni unong elam uloong bagaseng kan pet ya kini kishtayo lag sarkar kan cemkia ne em kini kamat. Bar ula berniam lar ke sarkar kali mutulap. Ke HYC kamban se mendet muduish ke yang syari. Kumbalaong do menteri rang ba ke jela pok yang dor bartawan ke jela bagi bamhun ke roster sistem kini bendet ke yang syari. Uba Robert Jun Karjarin uloong ba kesengka kuat bagi sarkar jela kan cemkia benelek ban penbet ikne rekam. Nri lara sarkar kam shim ke jengkit klik ban penbit penbiang lagade reservation ba kejeng pentrekam ya ke roster. Ke HYC kamban se benlet muduish ke yang syari. Bat ukonrat kongkal sang mau hak ban shim ke jengkit klik. Ulang bagi sarkar kalaya cakamat ban pentrekam ya ke roster sistem bat kini kelakta ek samla ke jat benrio bat keseng kam kuat bagi samla ke jat benrio bakin dokam kat baki weipat kin yokam. Nalor kini ulang badai tang hak jela Meghalaya bagi jeng ai bah shim lapan chong nongrim nak jeng bun pat bat ke reservation policy hak ni kejela kadon cibun ki jeng deko. Di ladang iyat ban penkrek ya kan korostor nadu snem khat kan nadu batrekam ga reservation policy kemut ni haban iyat nadu por ba kan mekhlia kadang di ke autonomous state kemut nadu ba kan mekhlia kadang don ha sam no boleh haka por ba ki wanra ya ka reservation policy resolution haka tu go por ka mekhlia kadang don hi kapok jok asam tingi haban iyat chadu chata bat ngi layo jiktip ke bati kenaru ba ki bobon hi ki department kim dan su ya kita ki jiktip tiga jingkeli menta kalong ba haba ka wei ke department ka don ki information na dukat kandai spa nyupar ki katu ka ni department kim don kumlo kin yat chadu sata syakat kandai spa nyupar ita di wei jingkeli ban kong i ba ngi la patso ka ba arpat kalong ba la da pinpek ya ka reservation policy ka ong kumno ka ong ba lada jia bakano kono ka reserve kategori kamat dei ka kasijentia kategori la ne ka garu kategori la ne ka ada SC kategori kamla ban fill up ya ki post haka jing ya kun tep kam ya kata phidi ban ailat sa sisin bakin apiar bat lada phimla shu ban bat hadin bala ailat sa sisin kimla ban fill kan don no kata ka jingkut no jong ka post ka laps no ki post kata kadi bakren ka reservation policy but hakawai ni kendon ke ong balada jia ba om tep ba kata ka jing tep kam ka dunai ya ka 100% kemut lada light posipo la ban tep tang sau tang san ru mla ban tep nalor ka hadin asnan la ban ailat sasisin kemut asin kini olat ban fill up ya kata ka post hadin kata ki laps no ti haba ki post ki laps mo haba ki post na ki laps kat kum ka policy ki laps no ti ka jingkeli ka bangi kwa ban keli kalong ba kumno pin prepare roster ya ki post ki baladu la ne ki bala laps no kata ka diga way but ka ba kong san ka ba ngi ong kalong ba ka ba pitip kalong ba borok si kata ngi sa ong ba la da pipin mi ya kanu ka hukum kan notification na ne ka office memorandum ne kanu ia kata kan notification ka bahaba pin pentrikam bet nadu ka sngi ba mi syakmat om de sadin kata ka prospective implementation jongka no ka order la dengan notification ti kini ki lai teli ki gerau ki ba mangi ni la pensai mangi la dap keren bat sa ka wei la da pin pet ba ki rai jongka high court ka high court kampat semlaong bangi la pediang ya ka roster maintenance policy kadang keren sai ba
ia ka validity jong kan ka roster maintenance policy but ia ka merit jong kan ni ngimpat semla bisar ayu hakapor baka dispose ya ka kes PIL san arjar ar kada ong ta ti ladangin ong ba ka High Court badan borom kala approve lane kala menjur ia kan ka roster maintenance policy kampat dei nama ka court ka ong ba ngi claim semla ta IUM ya ka validity jong ka but ngimpat semla ta IUM ya kata ka ia kata ka merit jong kan ka maintenance policy ti kum balong hadu mtahi ka kadang long baik tu ka sarkar kala ia chakmat ban implement ya ko retrospectively syadid but kumba POE ka bajia kalong ba haki bobon ki department ki jap dulu khasi jongi khasi jentia ki jongi ki yo kham du na post ki don department ki ba tang arsan persen ru ki yo so ki don ki ba yo lai phau ki don ba yo lai persen ki don pat ki ba tang arsan persen ru ki post so kat ba ki we ki jap dulu ya ka bangam kwa ban jer kerteng ki poi sedu sang phau dan persen ru tiga ni habakut kala ta sikade ya ka jing yo kam yo jam jong ki kun khasi khara ki jongi but ka penlong ngi bangin wan ya pelu jumut bat ka Lowminster ti ni khimi lenti ba ka Lowminster ba ka law department harkat ka personal department kin pediang ya ki ka jingmut bat ka jingmut ka jongi na kong du ngi ong ba la da long kat balong ru ka roster ka di ban trekam nadu ka sngi ba penmi syakmat perspective implementation ya ka roster amdi bakan faidin syadin kata di main suggestion ki jongi buat ngi khimi lenti ba ka law department kan burom ya kata ka jing ai jemut ki jongi no bali lada kam burom ka bangi kham septing kalong ba yu adon mano ki beriu no po jong ka jela ki ba pediang ya ka jing ai jemut jong menteri rang ba menteri rang ba jong ka jela me khlia lada pinpet assembly hakini sngi ki baladap ula kran sai ba ki bom hun ya ka roster menten porsi khilit no syukur kata ka di jingkeren jong menteri ramba ka bomut na khaliang jong kwa shu bandang ya keren hapo jong ka sarkar tin ringi wat la kata ru ngidang ai jumut hi ya ka sarkar mau beli ladang ngilet syakut dia kena kam ka bama kalong ba yo kimi sibun ki kandu panram tin ri na khaliang jong ka sengpat ngala keren sai ba ngidang ai jumut menta walau menteri rang ba la dong khilit no syakut ri mentang ngidang ai jumut ya kalon panmen bahkan penbet bahkan perkhat arsin saya kani tin ri lada hakini kisngi ki banwan sebu sitayo ru ngim yo i bahkan don kanu ka seriousness la ne kanu ka positif outcome na kani ka jing keren ngi ngim ban sire ngi habban ya no syakut ngin keren pasai ucip master lo kan sai bagi bom hun ken le syakut tin ri wat la kata ru saya sisi di dang persang banyak keren buat ka law department tenri lada jia ba kisngo ba amdon kamsu ban penbet ngi nomla ada ban supet bagi kun neutral ki jongi kin du kam kat ba ki wi pat ki bru kin yo kam nim kwa ban wan ba ya ka jinga so pher je mre hoj ngi tip na du basdang baka reservation policy la penyeng halor ka norim ban ya pher je mre hakalengkar India lada pinwat kam judan kata ka special reservation policy ya kanu ka jep nriu hapo jong ka tribal reservation la village samne village Bihar ne village Arunachal Nagaland Mizoram kadan baik tribal reservation ST reservation tadi kanu persen tu kadan tangata tang ame khlia pinlap kadan gajing affair apren khasi garu bat ada ST tang hame khlia pinlap ba UST bat SC la klop lang ka ju kategori ma kabangim pat ju asngo tang ha mekhlia pinlap ba kadon ka reservation policy ka ba udkhar unon tribal ru ula ban apply lane ula ban yo ha ka ST kategori beling ong ta lada fin page apo ka reservation policy lada don ki breu ki banang garo lane ki batip panggariti dustur garo ru kila ban qualify na ka garo kategori yang mentahi na kalian keseng yang mentahi nak kalian seng ngikwa baka sarkar kan sim ya jingkit kli ban penbit ban penbiang ya kan ngakam la kada di ya reservation policy as a whole but kumju ru ya ka perspective implementation jong roster tenri la dajia baka sarkar kamle la dajia baka sarkar kadang yang ba halor ka norim ka baong ba baki bom hon kin lit no saying ka sari tika haban poi ka por bang haban salen ya ka policy baroi but dia kata menu ba sedang ban open dia kata
Menu ban sedang ban klit yang tak senduk pandar robok di ucap menstar hakaying assembly ubal ong ba kibom hun lit no syukur. Tila da pikwa kakut bakan muslialut ya kini kikam tika bama kalong ba yo don kanu kategori kebana ka jinger ha kapoi sa kajing jakwa. Nila da bioi. Kanu kategori keba yo tangkan 0% kiyo sit kat ba kategori keba ulas waiting list jong gawe kategori udang he shibun sya yo first merit list jong gawe kategori. Tingim kwa ban yo i ba nak jeng hak kapoi sa jeng jakwa i hadu mentahi ngi kwa ba sarkar kan address ke isu. Amdei bang yaro yano hendrai ngi yo i ba nak liang katu kan ki opposition leader hapo assembly ki suggest ya government bandon ka discussion. Lada kadai all party meeting la radai lang ba komiti gepang ngaso ba ong bakata ka di gebron kam. Keep on hold so ya kan ni jing thungkam kat bom 4 dep kan ni discussion tin rei ban ong bo phinelit no syakut kembong chemonster kadi ke ba mensaw do kata handrei la dajia ba sarkar kalong adaman kakwa ban penyo nong tang ni kito kan ni kategori aga jing tep kam sarkar kat bagi kito kan ni kategori pat kendu nong nginom la ban pensange ya no kayi kasarim ta kala jantan di kebangi kamting kelomba yo don ke bachalen ya ka polisi barokoi dan ringi kemil nanti baka sarkar yang menta kan sengap ya ke jing ajumut jong ki bobol di balang kan sengap ya ke jing ajumut jong ki para amili kan sengap ya jing ajumut jong ki jeng balang but amri tang bukan sengap rekan persyak buat penbet kloilan kat balang hari lada jiaba kamla ban penbet kloilan ka bala kalau kidon sebut ki jing ki ban sami nakan ni jing tungku buat kan ni resolution policy. Yeah, I'm leaving. I'm on my way. It's gonna be my day. You're late. Don't just live life, maxify it.